1999. Bad ka la ïathuh ïa i, bad u long u briew uba sngewrit, u briew uba nga lah ban shaniah. Bad ka jinglong ka jong i ruh ha ka politics ka pynlong ïa nga kum u khynnah skul jong i ïa ka ban don bynta ha kane ka party. Ha ka jingshisha, kumba nga la ong, ba ngam da join eh ha ka party ïa ka ban ïaleh election. Ka jingjoin jong nga, ka jingdon bynta ka jong nga ha ka politics bad ha ka Voice of the People Party ka long beit ban ai ka kti kamon, ka kti kadiang na ka bynta kine ki riew rangbah kiba don kata ka jingthmu kaba bha ïa ka ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid bad ka synshar ka khadar kaba peit na ka bynta ka jinglong kyrpang jong ngi kum ka jaitbynriew. Kata ka pynlong ïa nga ba ngan don bynta ïa ka ban pynskhem, ïa ka ban don bynta, ïa ka ban pynkhlaiñ ïa kane ka party, ka Voice of the People Party. Hynrei da ka jingpynïaid ba stad ka jong U Blei, nga ngeit ïa kane ba ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei. Wat la ngam shym la thmu ïa ka ban ïaleh election, hynrei haba ka party ka la ibit ïa nga ïa ka ban pynïeng ha kane ka by-election, nga pyndem ïa la ka jong ka mon ka jong nga ha ka jingpynïaid ka jong ka party. Bad haba la jied ïa nga ban don ban ïaleh ïa kane ka election, kaei kaba nga kwah ban kren ka long ba nga long tang u nongtrei uba rit jong ka party. Haba nga ïaleh ïa kane ka election, nga kwah ban pynsngewthuh sha ki paidbah ba nga long u nongtrei jong ka Voice of the People Party, bad kum u nongtrei jong ka Voice of the People Party nga don ïa ka thong ïa ka ban pynurlong ïa ka jingthrang, ïa kata ka mission, ïa kata ka manifesto hi jong ka party. Bad haba ngi peit ïa ka Voice of the People Party, ïa kane nga la kren na ka por sha ka por ba nga kwah ban ban ruh ha kane ka janmiet. Ka nongrim jong ka Voice of the People Party, ka nongrim kaba khlaiñ bha bad kaba pynïapher na kiwei pat ki party hangne ha ka jylla ka jong ngi, bad ym tang ha ka jylla ka jong ngi, nga nud ban ong ba kaba pynïapher ïa ka Voice of the People Party na kiwei pat ki party ha ri India hi, kata ka long ba ka ngeit ha ka clean politics. Kata kaba ngi ïaleh ïa ki election khlem da pynbiej ïa u paidbah da ki tyngka bad ban ai pat kata ka jingshakri kaba khuid, kaba suba, kaba lait, kaba bamsap sha ki paidbah. Kata ka dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Bad ba ar pat de, ka nongrim ba kongsan jong ka Voice of the People Party ka long ba ngin ym leh ïa kino kino ki kam kiba wanrah ïa ka jingduhnong ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ba ngin ym ïapeiñ ïa kata ka jingbha, ba ym ïapeiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi bad kiwei kiwei pat. Kaba ngin ïaleh ban ïada ïa ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Kata kaba ngi hap ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ngi hap ban ïada ïa ka rukom im ka jong ngi, kaba ngin hap ban ïada ïa ka ïoh kam ka ïoh jam jong ki khun ki samla ka jong ngi kiba dei na kane ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party, kaba ngi ong da ka ktien phareng kata ka regionalism, kaba ngi kwah ban peit ba kata ka jinglong ba kyrpang jong ki riewlum jong ngi kan neh kan sah bad kan ym shah tyllep ha kiwei pat ki jaitbynriew kiba heh pat. Kata ka dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party kaba nga kum u kyrtong ba ka Voice of the People Party ka pynmih, nga kular bad ngan ïai im sngi ïa ka ban ïaid bad ïa ïaid ryngkat kine ki nongrim, bad ym tang ban ïaid ryngkat hynrei ban pynlong ruh ïa kine ki nongrim ba ngin shna ïa ki policy, ngin shna ïa ki rukom treikam ki jong ngi katkum kine ki nongrim na ka bynta ka jingbha jong ka imlang ka sahlang, na ka bynta ka jingbha jong ka jaitbynriew ka jong ngi.